Inggris pun belum ngap mabat kumu Minister jangka Forest and Environment jangka Certificates Parliament ke ba kawan on taba tim nem ya ka kena kacing kodor ya ka buat copi kawe ka buat copi kalaban pensender ya ka lawai jengi ke ba nong kom hop ya kena ka buat copi ba nong kai ke ba pensender but wala penting tiu ya ka lawai jengi but ka hok jengi ka song hak ti jumpi jengi jumpi please would jong ka gender equality ti ka bangi kum ka certificates parliament ni wan jengi kade ka ba mi ba phi ki rang ba ki ba phi layo an thabut pin pedan kam hok yani ka bot ke jong phi khlang ba kani ka nong ka jong toy ka lawai ke jong ni namar ba mentau ka ai ka hok ka jong ni ka don hak ti jong phi but la da phila men pedan kam hok ya kani ka bot ke jong phi ka nong ka jong toy ka ba kong san ka nong ka jong toy ni ki khna but tangi ni kuleshu bat haju kapur ngaparu kum ngashimru ya kabenta kum achievement to jong kasenta Phuket Parliament ke ga daw ta kalawai ke jongki te bedai lang bakani pangila ban yo ya kata ka jimut ke badan hapo ke jongki bat hadin kata ngishim ya karai bengin penglong no kum kani ka awareness rally for change kapan long shi benta kum ka jing ai ban penpikir bat adakah ya pikir orang ba iwei kibala kenco ki kun samla kibala yo ya ka hok ban tebut ba pin long ki ba pikir bat adakar hakurukom kumno ban chit ya kinong yalam kiban long sisa kita kinong yalam kibala ban kit ban ba ya kari bat ya gajat ban riu hi pro kowe to ai dengan sange sipang bangin berkat tindiat hadim marwai baka ai ke bentang ke bangala ban le hakum kene kapor kane kate ka kabu siarina bat ya pi bangin shim kia ya kade ke benta ba kalawai ka syong hangi menta kum ka ai kalawai ni kwa ba kata karai kan syong api hiwei pai ngan nom kren bun kitien nama kane ke benta kade chong ki hep ki barit ki jongi te tang ini ki kentien ki balong khot sa shisien to ai bangin bread no ya kata ke jing sarong ke jing snow meng ke jing kwa purom rai ai bangin ya teli ka wei ban wanra ya kata ka hok bat ke jing shisha na ka benta ki hep barit ki jong tang ini